Kapang kabangan keren hapi menta kalong balai bomdai ban penhap kun penengkong kabalang Katolik kahikai barabor badai ban khenkor ya imen sim breu nado ka klep mat baseng ya i hadu kasni kajingyam baar kabalang kahikai badumok horkit hordang ba kajing penhap kun kalong kasangyap sang im kabalai kajing penhap kun dai kajing penyap ben ya imen sim balui basal kador ba batikan baar ha kadulir jing syarai jong kabalang ha kaperthai bamenta kaong ko blai try kan rat jong kajing im pilapan khamti ha ki khon ben riu ya commission syong sebai bahok basot ban yada ya kajing im bat milahikai ya kibreu ban sim ya kane kadaiti kum kabakhui bakantang ya kajing im dai ban yada bat fikir janai nadu badang shu thleng breu kajing ban hap khun dai kasang penyam ba isai mektam basang Laipos nem hadin upop John Paul baar bakhoy da ka ikhtiar ba ubat ulapen bena ba kajing penhap khon mon sobha dai kajing isi yap yai mensim balului kadai kasang bashir khai pato met Ahmad ublai bat ki para breu bandreu katkum ka an balang manu barai ban penhap khon ladap ot balang lepa kadan lo number siajar laispa kendai popra kabanyau kide harum kilong ki bom ya dai dur ban pediang ya ka jingong ne jing betha ba u la ne ka breu balarai mon sobha im pej ban penyap ne u la ne ka bala manjur banya le lang ya kapap kingat lang ha kaju kasang kadan lo siajar sakwei kapapra u lane kabreu bala marmlen banyai penhap khun ne ubala yai melen banyarap ha kakam penhap khun u lane kakit paplang kadan lo siajar sakusang kabakhandai ban penlait nai kini kijing sya te sya khum dai tang ka khet apostolic kabala wat lada kajing le kalalong kabasop kanan lo siajar sau penyau kabasipo kadulir humane vite jong upo pol bahnreu kapenrem jur ya kino kibadon keti ha kakam sang yap sang im wat lada ladai tang ha kaba ai jing sumar kaba hatway kakot niamba CCC kaong nadu kaspas nem banongkong kabalang kalamanjur ba kajing penhap khun dai kapap bayam kani kajing hikai kampat kela bat kanyai ne kajing penhap khun na kabenta kanu kadau kadai beng ka sangyap sangim kanon lo arhajar aspa nyekuwe kabakhat ar kadulir jong kadorbar ba batikan baar kajing rajing penbena bate jong kajing yarap penhap khun kaong u lane ka kristan lanu ru lane kamla ban manjur bar ka an ka bapersya ya ka imhok imsot ne ka jing yatiblem kasang jing penhap khun ka kentup lang ha ka ne ka jing adong kadan lo number ar bat ka bakhat lai ha usnem siajar khnai spa san po khandai ka United Nation ru kalapan bena ya karai ban adong ya ki bomburam ya ka hok long bre man bre
lane ka khlung lane khna na ka daw ba kidang lung ba dang tlot kidon kam jinyada bakarpang kat kum ka an la ka dai shuwa ne hadin ka jinya pru khublai sibun